Sai si sien nge kendup yang pi bat ngak kema lap da kajing kiban ka kraw tengah ngej bau blei u la don kat bat pi hai ni por barok bilej bat don kat bat ni hai ni por be don khendiat mentah pan ya slok bat bania ya thuk hanai pi da shwa bangin ya chikmat tungin lej biang blei kijing dwai au blei trai kenrat si sien ni wan khamat jongme kum ki hep ke berit man man shashkor ka khubor ka mikren lingba u shakri bom don ai jongme try to shimini por but to kren lang hingi baro ko trabi ai bekani ka jingkren kan long ka jingmentoy kan long ka jingker khu yang ilang baro sngo ini ka jingpa na mangi pan gani ka teng jisu no pnem jongi amen hang ni ka por nga kwa ya ka ban ai phi ka jingi kai bala pensyong nong rim ni jingi kai om na tin jung blai hari nak kawin utiar ke bangi jupun kam kawin tiar ke bangi jupun kam man kasi pangatip pitip.ua ni nan pen ip utama pitip.ua ni ta ngathai pitip dai u pencil ni ulat baru na peneng jongi penun kam la ngilong naduk bidang rit nani ke bilah bahe belasan ni penun kam na kata kadaw ngi tip hangam tharai ngam don kam shu u man batai uni pencil udai kumno ulong snado wan long dur kumno penun kam kumno ngilai tip lo dai ne udai utiar ba simple bahado ta taw bingi tip paj ba alut kang kadaw ngam don kam shu banda let ban batai phangjo ten rei ngi ju penun kam bahai u nak por kam tam phi ki hep ke bret le sip penun kam u man kasngi bat habangi pej u bun sin ngim ju poi kan mau bat perkach phangjo u ten rei ngashukwa mar ring dur hani kapor kiji kai ki bangila ban yo le sino ni pencil khnang ba habangi penun kam u man kasngi ngila bar perkat ayungi hiyo kiji kai na ki bakur dor daun ni pencil hoj u pencil hikai ngi ringin ring dur himangi ma ta kabaning kong ni pencil ngakwa am noi pi kalong ba yang ni pencil ngam shim la yo no man chu khet na jong ding lan ngam shim la yo ma chu put na badan lan ngam shu yo kum tu shu wan hab na e mo shu bu mental da ngong pi ni pencil ken mena nga le ki no ding nga khet no ding pinong tai ba la shu thok de nam nganong ni pencil wo shu wan kesan men menin mir don re menem step ngalap yu lor mi shuan jalan tu shu hap la hap tu pitrai pinget ya kata lang ngong pi kumta pinum nget de nem pinum nget da leleru pinong ti ba la shu thok lani kanu kelawan jang manu wan bu entam ter kindon kui pat kidaw re manong shuan jal kaja sulong la kalong hiu shu mi la kami hi kumtu pinum nget de nem lahi kai bun sin yang ni ba yang ni kibriu ni le shuan jalong mama pi ki hep ki baret ma pi ki bina khna ba shu jalong kaji start jong ka perthai menta kahi kai yang ni kumta bai kini ki baro ki badan hakir saudong ge bangi i la kalong ka perthai ge jongi la kalong kachdo ka universe ru ubenai ki klur kasngi kita baro ka origin joki kat kum ji kalong ba ki shu jalong teng ki ong by accident kalong kong balong shu accident shu jaja wanja kata ka big bang ga bagi ong kajing sedang jo ki baro kata amdei ba plan manu shula jarang khat ba shulong umta kata kajing batai bat jing thu shpang jongi kabamut ba mangaru ngi shu jalong mapiru shu jalong umdon bathau umdon basnai pi shu jarang khat ba shu wanjang to wan long kata kajing hikai in simple words ho kidan ki jing batai ki kham juliu phangata re ban shu khen simple man batai simple kham tam yangi kalong bet ba ni shu wan jalong kata ka jing kai ho kita jing wan ja ki wan lang ba ki jing ki na we jing long one class we jing long ke bang ong ke evolution de ne yong gi wan ne ki shiri kum ta ter ne ki apes kata ka jing batai phang jongi kibriu jong pi jong nga pinget moy kata nginum la ban nget la leru kum mga ong pi uniu pencil de bu shuan jalong lani shulong by accident shuda puff shumi la kami to
don nu briu ubashna ya uni pensel denem uni pensel wan dur kumne ulang dur kumne ujrong kumne namar badon bashna yu hakani kadur kumbo de manlong bara de pawan ja tele se un chulong flat lani un chulong dur klam we ulang kumne we langum tai urum la mashulong baro ki pensel ki long mai kumne namar blai udon ubnong thau pla thau yu kat kum ka design bade banlong kum pensel de banlong kum ne udon plun kum ne udon mandon ni bah padeng de se don eraser hak ta kadur bal ngila bani thu bu de pensel bara shuja long tingin la ban ong hak we por long sodong we por long plun we long por long flat we por long jorong de nem shuja long takar baja mla ban ong wan ne thek kum ne de ka ne ka jing long jong pensel ka bangi ong pensel ka pen shisha ngi badon ubashna ya uni pensel balashna pen wan dur yu na ka benta ka jing don kam bada ka jing thmu ju kataru ka jing kai ka bo uni pensel u ai hanga pi ngalong kum ne kum ngalong pi long kum tu malong pada kibriu ki pet yangi ki tip ngilong kibriu namar balai namar badon unong thau yanga ya pi kata ka jing kai ka bading kong bangin tip abangin girmau ngam pet uni pensel kum bo pensel la don bashna pala pelong yu ngiru kum kibriu mapiru kum kibriu ublay ulat haw yangi ublay ulat haw yangi ha kadur ka jong uhi na kata daw ngi long kum ne ngam long kum mushri ngam long kum musing ngam long kum tngau namar balay ublay ulashna yangi ha kadur ka jong briu kabat bulong ni shna yo briu ha kadur ka jong uhi kani kri ka ji hikai ka baning kong ka bangi yon pensel day bengi shujalong day bashula jarang khat Henry don nong thau yangi kumla thau pensel don nong thau yangi bau tau nong thau jong ngau jong pi day uble nang ta pat ka poin ka ar ka bangi yo nu pensel kolong umde pi uni pensel ha ka sedang day jonga day ru jonga uday jong unong di dukan ba dan nu badi nu pensel harap tip kum nu uja ulong jonga menta namar bangalet pan siu yu nangali shlet tu na Darang asli tu day ujonga de nem day ujonga day hijong tayu beri Henry uniu pensel mata ulang ujonga na marblay ngala siu da kador ya ngong shim kani pisah ay ngau pensel banadu ngala siu da pisah yu tau beriu la shu ban kami pensel ula day ujonga day shu ujong manga shutu te kadang day bujong undak kamu ngahapan pai pat dai nem hari namar bangala siu da pisah uni pensel menta uni jonga ba jonga he mdai shu jong no ma mdai shu jong tu nong unong de mdai shu jong tu nong tharu ma manga ma phiru ngilong jong no tep nam ngilong ki jong ublay namar balai namar la dep siu yang ni ba dia phi da kador ka jong ukun jong ublay la siu yang ai phi da kador ba kasnam ka chung kabalong ka dor ka bangla ya khanye ka worth jong ka value jong ka dor jong ka pakor ro kata ka pisala ne ka spa jong ka thai kim ya ka dor ba ka kasnam ka jong blai la siu yu ha il siu ka dor halo dim pna pan menta phi long jong nga long jong nim dei shu jong no nim dei shu jong ka thai nim dei shu jong soitan ni dei jong no jong blai ma kum bau pensel ulai jong pi namar platit yu kum taru pi long jong ublai namar latit ya pi da kan dor snam jong jisu hap pi kan mau par pi pe ka ding phna pin kan mau kata ka jing siu ya ka dor mono kata ka de jing kai ka ba ar ka bing yo pensel ulong jonga namar la step siu pi long jong blai mau blai ula dep siu ya ka dor ka jong pi da ka ba ushayap halo ding phna nam ta shushu ngi ngai kham kloi ha ka pon ka balai mo ka pon ka balai ta pi ngara lu pensel urong yu ni urong stem nang ta shushu don so ni we pensel rong ayu ni urong green dan kiban le ban itnat rong stem don le ban itnat rong green bagian ki pensel ki ba bun kam dai kidan ki ba shup tap na jrong dan ki ba shup press jat ki pensel pila ban yo jat gijat pilam ni tanat bun gijat pensel ki bayu nga chin dalit hit ha gi bersang nga kwathir utai ne piko utai dai am nga kwa utai don we par nga kwa utai kam tar ni kwa ki pensel ki per kat kum ka dor go jonki denem
Tihan re ngakwa ban ong pi kan we pencil kan lara ulong ba stem ne uba jerngam lara uba jerong ne uba lingkot kaba kajing penkam jong ba kador ka jong ka syong ha ini ibadan hapdeng ini ilet hapdeng dai graphite basnadu graphite dai ni ba hapdeng ni bayong lara imnan itu hang to po uni pencil mentoy la syubu baik umto balai pen thom long te namar don kami ni ba pedeng denam ni ba pedeng pila mani pe pencil jong tu pencil ba pedeng ba pisat sharp pisat penap ba dai bagi dak kin hampau kin tham shai ide itu badon kam denam sibu menta laram dan itu mentoy kata kathit pencil jopi kau itanat kanu kanuru mentoy pani itu ba pedeng jopi ilong ibom klan man ba sharp man ba kedia tang sharp tang stola kedia salam nem ta ngasalap dai ubam bahara tu pensil tu bersapo baru itanat kanu nabar halai tu pat syukria mentoy sip hang lalut pensil syap lah kedia syukria dai nam kabang mut ban ong kolong ba iba kong santam koridor tam ba iba don kam tam ide itu iba hapdeng ndai kadi bersabar sabar lah kalong koma kum nuru balai tu hapdeng imlong iba bah dan jing mentoy kidak rokim syai denam ngakan mau misarang red pon nginang tho nei ngira tap tho pencil teng kum thip pencil uba namangi jit akan kum garong kat kum jit tenat kum jit di ba bom dalong ni pasapo mju syai ba lem no da tho haban hadu teng pe ka paper denam pe ka tu ka kot mar ba syai ba apa ne kan da tho la that la pang la sakrai lu ni kiti dai bom long ba saya lihat kum tu saya lihat nem jeliak thliat pindalian tu sa khamyong hadu bala yong su thliat kum jeliak ma kita ring syam ho pencil namar balai bau tu bahapo tu bah pedeng dalong bah tu pencil ka jing don kam ju bat ka jing koridor ka jong kadai itu ilet ibah pedeng mo mdadai uni bersabar dei umdai uni rong bersabar dei uni bah pedeng kapa muji kai kapa ngayo nang ni nu pencil kalong ba kapa kongsan kapa koridor bat kapa don kam hapo ka hanga hapi kadai kajim kapa syapo jonga jongpi kadai kapa syapo lara kapa syapo kalong kapa syai kalong kapa itnat kalong kapa bah kidak ke bangit ho leng ba kajim go jongi kalong kapa itnat kapa syai kibri kina puli kini itnat dikata reda kani ka pasyapo ko jongi dim jongi ka donut jongi ka mensing jongi kalong ka pasniu ka bom syai ka mentoy kani ka itanat jongi pasyabar denem bul sin ni kuslai tang kumnu ngilong ka dur ngalong kumnu kali ne ka yong kala itan ka mik nyang thami nyang usnyu lalong kumnu ujrong ne uyeng ne ukdor ne denem ni kuslai spangkata ni kuslai ka sopti ka ngipong ani ka itanat ne ka syong dor ka barem dor ne ka patat dor ni kuslai pun gini ke bersabar denem ni jerong kat no ni lengkot kat no ni sengat kat no ni hemat kat no ni hiksa kat no denem ni perkat pang kita mengikuat ban penitenat yang ni ke bersabar dan rei hapedeng kita kejing persang jungi ban penitenat ke bersabar ngapen kan mau pi kum bapun kan mau ni pencil bai ba kongsan ba kabadon kam idei itu iba hapo nak kata kadau ini lek kan bala bantai ban pen bah bat pen wandur ya kana ke jim go jongi kapa syapo ya ke mensing go jongi bat kum nong ile kata kum ki hab kabret ka ban kong kolong in sha skor kimi ki pa go jongi ki pasan go jongi ki no hikai jongi namar de maki ki ban pen wandur ban hikai yangi kum no ba kana ke jim ka ba syapo jongi kan long ka bah nang tade ngim de ban klet ban puli ka tim jong blai ban duai hu blai man kasngi kataru kantei bat kepen bha ya kan ka ba syapo jong kejing jongi ngin smart ru man kiu kejing jong play nginum pep nak por man syashkor ki kubor kejing tu khana nak ting jong play kita baro kenyarap ha ka bantei ya kan ka ba syapo jong kejing jongi kejing jongi kan lo ka ba syai kejing jongi ka ba syapo kan lo ka ba scam bat ka ba internet ba ngitho bagi brio ki puli kejing jongi kilong de ba syai be internet ba kam da pher ka bersabar tak ada nai da kuslai ya kan ka bersabar ni im ka ying ka bakat no ka dukang ka kali ka bakumno ngidon kam ta ter ngilong dur dar ka bakumno bat kuslai ublei upet ya ka bersapo
baki biriu hiru ki internet lada ka pasyapo jongi kan long ka ba internet bangi poino sya kat kawai ka hikai pasau ka bangila banyo na onu pencil ngakwa ya phi phin le kani kawai ka experiment haye mo le kani experiment haye lada don na pleng yo phi ki ba tho shat tho jing tho ra kamon tho ka kerteng yo phi danu pencil ma da kakti kamon ka ba shat tho piru ki ba tho ra kadiang to tho bi ra kadiang hi kerteng jong le jong ha kawai ka ko hadin da phila dap tho kumta kliang no ka kakti tho no to ko tu kakti ka ba phim jumlin da phi tho ka shat tho ra kamon man kasni menta pen phai no kadiang phi ba shat tho ra kadiang menta tho no ra kamon pa tho tu persyang man tho ka kerteng jo phi na ka ju ka jing tho ba tho ajrong tho ka ta po persyang man tho phin smoke phin long gum no smoke gum no smoke thlon nem smoke thlon nang ta de tidak kilong gum no itnat ne mitnat kam itnat kano no pa pina syam hi kata pina le kata eksperimen le ru hayeng da le rengala syam man ngan ong phi ba kidak hi ki kam itnat ladangi tho da katukakti ka bangi jumlin ma tho tenem ladangi sedang ma tho da katukaktin ka bakti bangi jumlin kidak kim itnat kam tam le pin la tho khambun pin la tho speech la itu ba jing pher pi tho ne da kakti kamon ka bapsha tho speech ki long biang na ka ne ka diang ka ba phim ju tho la kakti ka ba phim ju tho pin tho speech kidak itnat da le leru ma ka ji kai ka bangi yo nang ne ka long ka ne kam shong hu pencil ban internet ka jing tho kam da shong hu pencil ban internet ka jing tho nani ki handwriting kam shong hu pencil ka ba hikai yangi kalong ba ki handwriting ki ban ka jing internet jong ki handwriting ka shong ha kakti ba bat ya ulu pencil ken mau ha kakti ba bat ya uni pencil ka ji hikai ka bangiyo nani kalong manu babat ya ka jing em jong phi jonga phi ki hep ki barit manu babat ya ka jing em jong phi pin ailat ba u soitan on bat ya ka jing em jong phi le pin ailat ba u blay bat ya ka jing em jong phi dan pleng leki ki hep ki barit ni ki kena samla brak kham ki samla bat ki parlok ya ka jing em jong ni ki penyat ki parlok kan pa ong ki parlok ni le ya kata dai ramyo balek ki parlok mlong re ki de ki parlok ki ba penyat mde shu ime pa de ki parlok bedem bara bobun bun sin larangi ailat ba kita ki we ki penyat ki jing jungi ki ailat ki parlok lanengi ailat ka perthai lanengi ailat ya ubomman mat penyat ki jing jungi ngin syam ba ki dak ki bangi tho ling ba ki jing jungi ki long ki ba isi edok ta beriu gi puli kim itho kenang ithu thao beriu kin ben kenang mitanat ra kata kaching tho na ta kadau yano pin ai ya kajing bujok phi ban bat ublei ne bat usaitan perkhat ya kata kumba phi ong pencil pin ta phi ra ngan bat ka mon ne pin bat ka diang nang bat ka to bom jumlien kasniu nang bat ka ne khti ka ba ka itanat ka yat ben kum taruh ko jing jonga jong phi larangi ailat ba ublei un bat yangi ka jing jonga jong phi ki hep ki barit kan long ka ba itanat kan long ka ba bha larangi ailat u bomman lane ka perthai lane ki parlok bakin penyat bakin bat yang jing jongi ka jing tho jong jing jongi kan long ka ba isi ka ba sniudur ka bom itanat te perkhat mentah ba rai yano pin ai ka jing jong phi la phi kwa ban rai ban ong na kwa ban IT ban ai ka ba bau blei bat ka jim jonga phila ban doi ban IT ya ka jim jong phi hu ong blei ngam kwa ba manu kin bat ka jim jong ni jonga na kwa ba dei tang mame ban bat ka mar nga su thu bala dapat manu na kiwi pat ka jing jonga kan isi kan mandur kan itnat dei tang mame ila ban doi ka te jing doi haki donut jo phi shimet la pidang long ki kena na pilang belasan ila ban bu ka jing doi nganum ailat chu teng babun sien ru ni bakla amang yong ngan bat himanga ka jing jonga it's my life yong denam it's my life hi stana ban ong ta it's my life ngatip himanga kataru kampat de kade ge bakla kataru kadang de kakti ke bompa jumlin
mangipar melian ngim tip i ditang ublay batip lut pang ji im jongi namadai ma kumang ong pi mene bastang basna badai ma babu ya kajing mut ya kajing ka purpose kajing im jongi utip kampa ma nak takadaw ditang ma ubanang shisha banang lut ban bat kajing im jongi mga daladi ruban bat kajing im jong la jong ngamnang kapakla tuwat ailat ban daladi ngin bat hi neki parlokin bat ya kajing im jongi ne ka perthei na ne ubaman kin bat jongi retang ublay kedua ingin duai kata jing duai halade shimet shingat orang try tu shimame kene kejing im gujonga nganom trek shu ban bat dalade nganom ailat shu bakiwe kit penyat kejing im gujonga rete tang mame ban penyat de tang mame ban bat pala ngile kumta klempep kejing tho jong jing jongi kalong ka syai kedar kalong ka itnat bat kan long ka ba kiwe ke ba kipule kin itnat ba kin long ani kata kejing im itnat sya deh toh kita South League ji kai ke New York ngan remain ngan chupun kan mau sai sisin madu pasdang kumba pencil don unong thau manga mapiru don unong thau yangi bauta uring play kumba pencil yo da ka bangi thit ya na unong de kum taru ublay ulah thit yanga ya pi da kasnam ko bol de basil harolum kalbari mangimlong shu jongnu rei ngilong ki jong blay kabalai kumba ka pencil ushong dor la ne jingdon kam ju pencil ka shong how to bah padeng kabalong hapo jong mdei gani ka sabar kum taru ka dor jong jing im jongi ani ka purpose ngi jingdon kam jong jing im jongi kam dei ya gani ka sabar ka bangidon sabar ka bapau sabar rei ka dei sakani ka sapo jinglong mensim jongi kajing im ka sapo jongi kata kadai kapakongsan inyale kat bala bantai kata kabaron sapo mongolong pi meneh bat ka pasau bat ka pakhadu ko jikai ka bangyo pangi penekam yu pensil kalong ba kumongol pi meneh asyong manu bapat yu pensil ladang bat ya kajing im jungi da usektan da jing da tak perthai kanom itana taliliru te ukto blay unkur khu yini jing hikai bngiyo lengin bai pencil ngi pen kam pencil man kapor man ngi pen kam pencil ngin pen kan mawila di yakini ki south li ki hikai ge bngiyo hakani kapor kan nyarap yangi bantai ya jing jungi boman kasni to blay unkur khu yini khu bor bakhandiat u blay nam ta ka borong gujong amen